Ka Seng Samla Shnong Mawlangwir ha ka 3 tarik u Jylliew 2021 ka la kynjoh ïa u bymwer ba 25 snem ne Jubilee Rupa. Ha kajuh ka por ka Seng Samla ka kwah ruh ban ai khublei Jubilee Rupa ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlangwir, wat la kam ïoh ïa ka lad ban rakhe kyrpang ïa kane ka sngi jong ka jingdap 25 snem jong ka na ka daw jong ka jinglynshop jong ka khlam coronavirus. Ha kaba ïadei bad ka khubor jingai khublei sha ki paidbah, na ka liang jong ka Seng Samla Shnong lyngba u Vice Chairman bad u Secretary, u samla Teiminot Marwein, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen namar ba ka Seng Samla Shnong Mawlangwir ka la kynjoh ïa ka rta kaba 25 snem. U la ai ka jingkhublei ïa baroh ki nongkitkam jong ka Seng Samla Shnong Mawlangwir naduh ba la sdang ha u snem 1996, kiba la pruid dak bad mait lynti ïa ka Seng Samla Shnong haduh une u snem uba mynta. Mynta to ngin sngap ïa ka jingïaid lynti jong ka Seng Samla Shnong naduh ba la sdang ïa ka haduh kane ka kynti kaba mynta. Kaba kum kane ka sngi, kum ka Seng Samla Shnong hi baroh kawei. 3 tarik jong u bnai June jong u snem 2021, kaba dei ka sngi jong ka jingdap lyngkhuh snem kaba 25 snem pura jong ka Seng Samla. Bad kane ka snem ka dei ka snem bad ka por ba ka Seng Samla ka sngew shitrhem bha ban rakhe ïa kane ka lyngkhuh snem. Kum ka Seng Samla ngi la dep ban pynkhreh ïa kiba bun ki program ban rakhe lyngba kane ka snem hi baroh kawei. Bad ruh ngi la buh ïa ka thong ba ngin ïoh ban plie ïa kane ka jingrakhe jong ngi ha kane ka sngi kaba mynta kaba dei ka 3 tarik jong u bnai June jong u snem 2021. Bad ruh ba ngin ïoh ban pynkut ïa kane ka program ha u bnai December mynta u snem. Hynrei hapdeng kine ki jingpynkhreh baroh kiba ka Seng Samla ka la pynkhreh, ka la wan noh kane ka jinglynshop ka khlam coronavirus. Khamtam eh ha ka shnong jong ngi, kaba la theh pynïaid ïa ki samla jong ka shnong hi baroh kawei. Namar kane ka daw, kum ka Seng Samla Shnong ngi la rai ban pynsahteng shuwa ïa kane ka jingrakhe. Wat la katta ruh ka Seng Samla Shnong ka buh ïa kane ka jingngeit ba kine ki jingeh baroh kiba wan lynshop mynta kan ym pynduh jingkyrmen ïa ngi, ïa ki jingthmu jong ngi baroh kum ka Seng Samla, ki samla baroh hi jong ka shnong. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin sa ïoh ban rakhe ïa kane ka lyngkhuh snem ha kine ki sngi ki ban wan, bad ruh ba ngin ïoh ban pynkut ïa kane ka program ha ka rukom kaba ngi shongkun. Ïa mynta, kum ka Seng Samla Shnong Mawlangwir, ha kaba kum kane ka por bad kane ka sngi kaba kyrpang jong ka jingdap 25 snem ba pura jong ka Seng Samla Shnong, ka phah ïa kane ka khubor jong ka jingai khublei ïa baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlangwir. Kum ka Seng Samla Shnong Mawlangwir, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh Nongthaw, uba la ri ba la sumar ïa ngi, khamtam eh ha kaba kum kane ka por kaba shitom bad ka por kaba eh, kaba lyngba ka jingktah jong une u khñiang jingpang u coronavirus. Ha kaba kum kane ka sngi, ka 3 tarik u June, kaba dei ka sngi ha kaba la ïoh ban seng lane ban sdang ïa ka Seng Samla Shnong. Bad mynta ka sngi, ka Seng Samla Shnong ka la kynjoh pura 25 snem ka rta. Namar kata, ha kaba kum kane ka sngi kaba kyrpang, ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw nyngkong eh ïa ki nongïalam jong ka Seng Samla Shnong, hooid, kiba la ïalam naduh ki por kiba mynshuwa, don na pdeng jong ki kiba la nang leit noh, bad don ruh kiba dang sah haduh kane ka por, kiba la pruid dak bad kiba la mait phang ïa ka Seng Samla Shnong naduh ba sdang eh haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ngi ai khublei ruh ïa ki nongkitkam, ïa ki dkhot bad baroh ki para samla kiba la shim khia ban pyntyllun ïa ka kam kaba bun jong ka Seng Samla Shnong. Te lyngba kine ki 25 snem ka Seng Samla Shnong, wat la ha i bor i barit, ka la ïoh ban ïa kit ïa bah, ïa ki kam kiba khia, lane ïa ka khia ka shon hapoh ka shnong ka thaw, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong, ka seng kynthei bad wat ruh bad ki bor sorkar. Kum ka Seng Samla Shnong, ngi don ïa ka jingangnud ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, ka bha ka miat, ka jingïatylli hapoh ka shnong ka thaw. Ka Seng Samla Shnong ka don ban pynpaw bad ban ïatrei shitom bad shitrhem na ka bynta kine ki jingangnud bad kiwei pat ki thong kiba ka don nangne shakhmat. Hynrei khlem ka jingïatreilang jong u paidbah nongshong shnong, kine ki jingangnud bad ki thong kin long lehnohei. Namar kata, ka Seng Samla Shnong kyrpad da ka jingsngewrit ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ba kin ai ïa ka kti kamon kti kadiang ban kyrshan lem ïa ka Seng Samla Shnong ha ki por baroh. Khnang ba kine ki jingangnud, ki jingthmu bad ka thong kin long kiba wanrah ïa u soh jong ka jingjop. Kumba ka motto jong ka Seng Samla Shnong ka ong, ha la i shnong shipara ngi long. Te to ngin ïatylli lang kum shipara na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Shuh shuh na ka liang u Secretary u la buh ruh ka jingkyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong baroh ba kin long kiba husiar bad sumar ïalade marwei la marwei na u COVID-19 da kaba deng ïa ki jingdakhmut bad shyntur bad thet bha ïa la ki kti man la ka por bad pynïajngai ïalade iwei ïa iwei pat khnang ban lah ban rat dyngkhong ïa utei u khñiang jingpang. Kum ka Seng Samla Shnong ngi buh ruh ka jingkyrpad ïa baroh ki paidbah nongshong shnong ba ha kum kine ki sngi kiba ka khlam ka wan ban lynshop khamtam eh ïa ka shnong jong ngi, ngin long kiba husiar da kaba ngin sumar, ngin kit khlieh da lade ïa lade, ba ngin deng barabor ïa ki mask, ngin sait ïa ki kti man ka por, ngin pynjngai ïa lade na kiwei pat, khnang ba ngin lah ban ïakhun ban rat dyngkhong ïa kane ka khlam.